comment to Storyteller London. Hei, Madan, kumno, khlaiñ bha? Oh, khlaiñ. Une u dei khun jong nga. U Black Cobra, kyrteng. Te phi ba nang kyrteng khun, kum khun kum kpa te. Oi, kumba nang i mei jong phi ban kyrteng ïa phi kumta hi. Te phi donkam. Une u khun jong nga u la ïap mat palat ïa ka khun jong phi. Oho, ka khun jong nga ka la armet te. Kum lei lei lada ka armet ruh. Leh aïu, wat kam kpa na une u Black Cobra kai. Oh, lada phi mon kumta te wat long secretary na jong nga kein. Une u la bit lypa namar nga la hikai lypa ha ïing. Te lada phi kham pisa lypa noh long. Ta te ka la don bok ei ka khun jong nga ei kein. Wat ïa long kpa na ma u sha tu. Ka rai te ka shong phi kpa eh. Te kumno, un sah noh syndon naduh mynta. Ka biang kata, tang ba wei ba la ïa shong bad ka khun jong nga, la shu bad pher. Nga ruh ngam shah ïa u ba un leh beiñ. Kum u kpa te dei ban long kumta hi kein. Namar lada leh beiñ ïa kiwei, kan sa kyrtoh kylla ïa ki hynmen ki para jong u hi. Phi te ba stad ba jiro balan. Mynta te leh kynduh thaw para ba stad hi. Ka jingïakynduh arliang khapat lano. Ïa kata te ngin sa ïa peit hadien. Ka shong ka jingïakloi por baroh arliang. Te nga ngan leit noh, me sa burom ïa u thaw, bad sa ïeit ïa ka long. Hooid to pa. Ngan sa hikai ïa ka khun ruh, ba kan burom ïa u. Me tang shu leh tam te kynmaw. Hooid to pa. Kane te ka dei ka sngi kaba kmen ha ka por ba sngewsih. To nga nga la leit thiah suk mo. If you like my channel, please tell to your friend. If you don't like, please tell me so that I can make it the best. Thank you for watching.